Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Seng Tamiliga vetri kazagham ha kasngi palay kalayathu ba kadangdon ha kajing ekren bat katu kat ningut ki MLA ka Seng All India Ana Dravida Munetra kazagham halor kajing sambor ha ka sorkar kat ba kajing le Seng san perthai ban thau sorkar ha Tamil Nadu kala jurbha kani kajing kren kalawan hadin ba arpu prangut ki MLA ka Aiadmk kalapan kendria syaki weipat ke resort Shimet hapon di Cherry. Kat kum ketolong kubor ke Times of India, layat hu bagi MLA ki basa ha kate ke resort puran kupam. Kidai ki bekersya ni unong yelam barang ba ka Aiadmk UCV Shan Mugam. Kajing pen kendria yaki kalapan mi ya kajing tharai ba ki benta jong ka Aiadmk kila ban perkhat ban ai kajing eteli ni kajing rap ya unong yelam ka TVK UVJ ha kani kajing thau sorkar kabrangya chakmat kumbala pentip daka ANI kalakam baka jinge sambor ha ka sorkar ru kadang long kajing kren ha ka ba lala ban ai ya UCV Shanmugam ban long kum usembut menteri rangba batru kat tu kat neteli ki benta menteri ki bakongsan menteri barem ka Tamil Nadu bat ukertong ka TVK UKA Senggot Taiyan udon benta ha kani kajing kren Henry kajing lam jong ka Aiadmk hi ka I kumba ka ya pher jingmut halor kani kamat General Secretary ka Seng EK Palanni Swami shum na menjur ya kajing terwa ban kershan ya ka TVK kabalawan ra jing pher jingmut hapo ki benta jong ka Seng ha ka ju kapor kinong lam kenthop ya UCV Shanmugam badu OS Minyan langit baki Kwah ban kershan ya TVK Henry tang lada ki yo ike kerdan ki bahe ha ka sorkar jinge trailang kabanna banthau ki telong kubor ki balapan pau da ka ANI ki ong ru ba ka tu kat ningut ki nong yelam barang ba ki la ai jingmut ya ka TVK ban wat ki linti an kentup ya ka jinglet cha ka Supreme Court la ne ka High Court halor ka jing thau sorkar ka tu kat ne pat ki la ai jingmut bala bandon ka jinge thep vote ka thamai lada ka ne ka jinge pher ka jinge ka ja kadang beteng ka TVK watla kalami kum ka bor san perthei ka baklan ha ka election assembly ha Tamil Nadu Henry kadang duna sangut ki MLA ban poi sha ka jingyo obon pat UVJ ulayo lupa ya ka jing kershan na jong ki sangut ki MLA na ka Congress Henry udang don kam sa ka jing kershan jong sangut shu ki MLA bantam ya upo jingyo bon pat ha ka assembly ka Tamil Nadu